Sngi U Blei ni ka sngi sai sin pan ka bang yo ban teng ban sam ni ka khin ka so blei ai khublei phi baroh lang ro ka snap ka khin ka so blei hagre ka por ai khublei phi ka kerteng ka jo cheese press Sngi U Blei ni yo ini ka sngi ka bathmai ni tips kambah kan ni ka sngi ka blei unle ki kambah ka jing im jonga bat jong phi amar utrai udon bat ngi shem la ino ingi wong wat shep ding ne wadam sngouma an long ringkat bat phi utrai and ya rab iping and krishan iping and kentiu iping and pynkheh iping utrai and ra and penen puram iping utrai utrai un jubab ru ka jing dwai ka jong phi phim long marway em utrai long ringkat bat phi lapi dan hapeng ki jing tenjo ki jing penwet lapi dan hapeng shibun ki jing duna ki jing bom biang ka jing em henry utrai ude utrai uberan bat phi unle ki kambah ka jing em jong phi lapi dan jing pang jing shitom ro gamen tibli ka way ba utrai pynkheh ipi kadon ka bor jong utrai ka batu ipi ka ban pynkheh akran ipi met min sem jing ma chi prakhan ka jing ki badon ha ka ying ka jong phi ha ka kam ka jong phi ka jing dei ka jong phi kinom ne sa gitu utrai ula ban pynkala ye gitu ka jing shi ka jing kerkhu na ka jing smau si ka ba phi man utrai pynkala shi ka jing kamen ka jing im ka jong phi utrai ula ban le ki kambah ka jing im ju phi ula ban thauthmai ikurem thauthmai ki khon thauthmai ki bhainga sem ki jong phi baroh phi na ka liang ka jong phi ngei utrai sno ho nang it ka jing im ka jong phi sho namar ba utrai untrai kumdo ban penthmai phi ban ka yeng ka jong phi namar ka do nu ka jong blei ka long sngosen e phi baru ye phi barum kwa ba phi phin su songsa su don sa ki jing em trying pli ka lat pynlait baru try un le ki kambah ka jing im ka jong phi utrai un ra ka jing im ju phi un ai phi ka jing job un ai phi ka jing khya kran un kerkhui phi un kanti phi un penan buram phi bar ka yeng ka sem ka jong phi phi te shanya be utrai ai be ka jing im ka jong phi sho ya choprang ban shakri be utrai nang ni shakman ani ka sngi ngadoni ka kular ju ka ktin ka so blei ka banga kwa ban pen kan mai phi ya ka kular ka blei hi ukraine yangi kata kalong lengba ka shti ki nong room ka nong ka phra ka khot ka ba lai phunyo henry hakine ki baroh kein ni job thiau da uta ubla ye yangi kata ka kular ka so blei nam ta jong ilang baroh ba blei un pelong ngai phi ki nong job blei un pelong phi ki nong job kmi nanti ba blei un le ki kambah ki ba kraw ka chim jong phi namar ni shakri u blei ba kraw ni shakri u blei u ba kraw u blei u ba donbor ta ka daw expect ki ba kraw gin cha ka chim ka jong phi nang ne shakmat kmi nanti ba ki ba kraw gin cha ha ka chim jong phi ka lawe ki jong phi ta ka daw u blei la kular ha ki baroh ngin long kham kraw ba yung nong job ngin job no thiau tau bala ye yangi don utrai u bala ye phi ka daw un ai ha phi ka jing job but un pensat bori phi ba phin job nang ni sakaman le se phi yo i la di ba phi dap shibun ki jing duna ki jing bom biang le se phi yo i shibun ki jing kerdu phi don lat don lenti ba phi yo singaram le se phi yo i wat ka lenti ru ka ba shakmat ka ba phi de ben le phi dap shibun ki jing duna ka jing im ka jong phi henry ha pedeng jong ka taru kmilanti ke ba kraw gin za ka jing im jong phi number try wang ngan pelong yu phi nong job ngan pelong yu phi ka nong job da ka bor ka jong blai da ka jing pensai bor ka jong blai un pelong yu phi nong job hagaru ka liang ka ba phi ale let's say phi don shibun ki jing ale ki ba khamat jong phi ki ba phi sngo kumba ki than ki de ka kam ka bhi trai ka jing puli ko phi puli let's say ka nu ka jing thumu ko jong phi I kumba mdon lat mdon lenti henry utrai wangan pelong phi ki nong job da ka bangan pensat bori phi ngan ai ka jing job ngan ai ka jing start ong utrai ngan ai phi ka jing ai ka ba phi la ban le ya ka ba phim la ban le utrai un ai phi ka jing ai namar bo ye phi un kan ti phi un ra phi un ai phi ka jing job but phin job da ka jing job ka ju utrai nang ni shakman da ka dawat ju do jing kermen ngai ho shania ho yat bet shaprang bot but shakri utrai no try un pynkreh phi ba phin long
nong job hagari ga sngewbha nang ni shakman blin kur khui phi ane ko por ngan dwai na kabta jong phi but ngai ene ka kitin ka zo blai kumba kan mau biang ka shiti ka nong room kala nong ka ba phra ka ni ka de khot ka ba lai phunyin ha ke baroh ngin job thiao dauta ubla I yangi ha ke baroh phin job thiao da ka bor ka jong blai phin job thiao namar bodonu try jisu ubla yapi da ka jing job ka ba Jesus Christ ula job on yapi ba phin long ma phiro on nong job ka nong job na ga daw wanam tu jingkerman pidon ka linti ka ba phin job thiao ke baroh but phin long nong job da ka bor ka jong Jesus Christ me ko por ngan dwai da jong phi wana kamat so me ko try Jesus blai ban dwai na ka banta baroh ka ba skap ka ktin ka jome hagani ka por oblai ka dwai ko pa men ai ki ka jingai ka jing start bakin job thiao ya kata ka bakin pat job oblai dwai don apding jongki ki don apding ka jing puli enrei ki snow twat ki snow ko bom la ban pendap ki ka jing puli ki snow ko makim don ka jing start enrei ai ki ka jing job ka jome ko try men pelong ki nong job kam crowd ban nong job kin long ko try chi sob lai kin la ban job ya kata ka jing puli ka ba ki expect ki community ban job ko try ai ki ka jing job ro exams ka ba ki tho ko try bakin pass da ka jing pass ka ba drong nang ni shakmat ko try chi sob lai men ai ki ka jing start ai ki ka jing job try chi sob lai haga nugo competitive exams ka jongki ko try chi sob lai haga nugo interview ka ba ki khile ko try ai ki ka jing job ablai ka nugo kam ka ba ki try ko try nang ni shakmat men kentiu ki men ra ki men pen poi ki shajrong shakli men pen long ki ko try bakin don haga kerdan ka ba jrong nang ni shakmat na ka bor ka some ko try chi sob lai men ker khu ye I wei ablai nang ni shakmat bakan don ka jing roi ka don ka jing man bha ka don ka jing sei so ka don ka jing kentiu ka don ka jing yonong ka don ka jing job hakiliang baroh men ai shibun ka jing men ai shibun ka jing start but try men penchat bor ki men pendap ki do men simukoi pendap ki ka jing slur ka jome ka jingla ka jome ko try bakin poi shajrong shakli bakin job ki baroh abi try da ka bor ka jome ko try chi sob lai ko pa kerkhui iwei ko try chi sob lai nga dwai ru na ka benda ki ba pang ba shitom ro ablai ni ka clip mat kanur ko jingpang ka badang sno aka met ka chumki na ka kerteng ju Jesus Christ ka shim ki ikhtiar bat nga be na shop ka mak na ka kerteng ba ka snam ko Jesus ka jingpang kan du bor kan hap kan kria na ka met ka chumki ko try na kren ba ka jingpang kan shisundan kan ja shisundan ni ki khat met ka chumki ba da ka jing james nam ko Jesus na kren ni ka jing khia kan wan hagi ki khat met ka chumki nadu kli hadu ka jat long pi bala pynkhreh da ka bor ka kerteng ka snam ki Jesus Christ ne ka clip mat ablai ka snam Jesus kan sat ye ka jingpang jing shitom da ka met ka chumki nga kren ka jing khia ka snam ka chumki ka kren ka jing khia ki thet ki jaw ka jing kran ka wan ki shieng ki chumki ka jing kran ka wan haki do jam ka chumki ka try ka jing kran ka wan nadu khali adu ka jat ablai ka nu ka jing tha au singkai au butlom ka terpeng ka met ka chumki ti ka jat chumki long bala wengo ikatale ka kerteng ki Jesus Christ keren ki kejat ki bomla ban yat kin sedang ban yat ban ki biang di ki ki bomla ban pen ki ban trai kin sedang ban ki ban trai kam biang blai try ki ka singkai ka bom semala ban yeng ban krishan kan sedang ban khlain biang ka singkai ka jongki keren ka jingkhia au try Jesus blai au khlai u jongki un sedang ban thmai biang un ki em biang un khlain biang ablai ka try Jesus ka jingkhia hagi tor ka jongki ka jingkhia au hard u jongki klong snam ka jingkhia hagi sneer ka jongki ka jingkhia au rendang aga skor aga khamat ka jongki ka suntur jongki ka jingkhia ablai ko try hagi di khatmet ke shapo baroh ablai ko try Jesus ka jingkhia aga to ka benta jong ka plakun ko try ka jing mang ru jing don jong tu sis ablai long bala pu wengno nang ta ko try Jesus ablai ka jingkhia kran aga jinglai shabar ka jongki ko try Jesus ablai ka jingkhia aga jabing aga jingmot aga met ka jongki try ba ka bor jo ka jing snam Jesus pin banai ka jingkhia kan tap no kan tuit no kumne aga met ka jongki ko try Jesus ablai ker khui ki ka sngi ko try nga dwai ro ki badon ha po hospital ki badon ICU nga dwai ka jing kta ka jome ka met ka jongki pynkhreh ki pen tip breu biang ki
penthmai bor biang ki dekat met plot ke chongki ki de badon ki kamra ba phera phera ki hospital nga dwai ba ti ka chome kan kner ban penkhia eke men kerkhui ki ken mat eka kambah ka chome ki de ba pang gi badan ha yinga sem rukum cho e kren ka kambah ka chome men kta eke de kan Jaka ka ba ki thia pang ki yo eka jing pynlait ka jing penkhia ko tran ji so blei ko trai a blei nga dwai ga tran ji so blei ki de badon ka jing pang so jindong gastric ki badon ka jing pang a blei ka ba try ki tha gi ki shing ki jong ki ba pangmat ki ba jem shing ki ba try ki ba bomla shu bat ban yat ban ki a blei nga dwai ka blai ka jome ka jing penkhia ka jome kan wan haga met ka jong ki daga kerteng ka ju Jesus Christ kan wan ka kamba haga diga khlikmat ko try ka met ka jong ki ko try Jesus a blei a dwai ro ki ba don ka depression ko try ke a blei ka jingmot jing prakhat ka dwai ka jing blai ka jome kan wan ko try man ai ki ka jingmot ki ba khlan penkhia ka jingmot ka jong ki penlong ki jingmot ka jong ki ka try ki niyo ka jingmot ki ba khlan ki ba try ki ba shampang a blei try Jesus a blei nga dwai ro ko men ker khuru jo ye try ki bom jio thia men penkhia e da ka jing thia ka jong ki penlong ki ba kin yo thia sok no nang ne ko try ki ba ban khia de ka jing small si de ka jing khuslai de ka jing do jing ka men de ka jing shifting na be e de ka men sim sukor baro kan ria na ki ko try kren ka jing penthmai bor ka chome ka mat e ka men sim ka jingmat ye ka jing im ka jong ki pendap ki de ka jing sok de ka jing men de ka jing ai ka chome ka try pen roi ki pen man bahai ki nang ne shak man don ki ba dap ram blai na dwai men pri ka jing khang ha ka ba kin yo e ka kamai ka ba biang kin yo e ka pisa ka ba bon nang ne ba kin yo ban siu no e ki ram ki sha ki jong ki ko try a blai ki bom sei so aka kam ga jam ka ba ki try ki kta ro a blai na dwai nga kreni ka jing kar khu de ka kerteng u Jesus kan tu ka jing kar khu ya ka kamai ka ji ka jing try jing kta kan im ga ka kamai kan sei so ka kamai kan yo nong ga ka kamai kan non ka jing penroi ka ba kin shablai ka jome ko try ya ka jing try ka jong ki ko try ai jing start ki ka ba ki try kan sei so kan man bha ko try penman bahai ka jing try ko trying a dwai ka badon exams ablai men ai ka jing job ye ka exams ka jong ki ko try kar khu ka try ji ablai ki badon pren ka interview ki ba hapani le ki competitive exams ablai men ai jing start men ai jing ai ki pli me ka jing khang ne kam ta ki bom yo lat ro ablai kin yo e ka pisa ka tingka ban kin yo ban try ban si ka by admission ka try kin yo e ka lat kan ti ban yo ban tengi ka jing puli kin yo e ka lat kalenti ko try ban tengi kan no ka kam ka jong ki ko try ji ablai ai kam ye ki bom pat yo kam ko try men kar khu ke ka kam ka ba biang ka chaka ka ba de biang but kin tiru ik ba yo kam yo jam ba kin yo ki promotion kin poi she jrong shakli ablai try ji ablai ra ek khon ka jame sha jrong ablai plong ek ka try kin don hajrong ha ki por baro ablai ko try ha ki liang baro kan ka jing kin ti ko jame ko try teiro ik ying ka sem ka jong ki nang walami ka jinglong ka we jing so tho jing mat ha ying pen khia ka jing de shi korim kan don ka jing e ka jinglong ka we ka jing so tho pendap jing I blei ha pding shi korim pendap jing I blei ha pding shi para pendap jing I blei ha ka jing de shi ying bakan ka jing sensar jo ka jing e ka jome ka jing sok ka jome ka jinglong ka we ka jing so tho jing mat kan wan biang ha ka long ying pen khia ka jing de ka jing mong ka jing thang ka blei tran ji so blei kar khu ka long ying ka jong ki ka try but scam ya dan ka jing pat jing pra ya dan ka nugu ka basni ka but thap jong man kan khnria ru mun sem jo ka jing ka sukor mun sem ka jing claim ka jing auria ru mun sem ka dok ka jing do jing pang jing kro mun sem ka jing maya nia ka mun sem baman ka barung ka ying ka sem jo ki da ka kerteng ju Jesus Christ ka be na shop ka dubak kan hab ban mi ka ka mun sem baman ne ka ying ka sem ka jong ki ka sen right ka snamu Jesus Christ ka ying ka sem ka jong ki ko try tap ka snam tap ka jing garing kat ka jome ka ying ka jong ki ko try but skemiki tema me pen klan me pen roising it try pen imlo ki khot ka ying sumari ki ko try ji sob lai trying a it no I way pe way ha ki kti blai ka jome kar shani ki ne kar khu ki me exams kar khu ka try ka kam ka jong ki kar khu ka jing try ka jong ki kar khu ka try ka ek ki thmu ko try kan sei so kan man bha trying a dwai ro na ta ki ba kbilti ban yo khon ro men kar khu ki ba ki yo khon ablai don ki ba don ka jing ale ablai ka yeng ka sem ju ki try men weng no it ko men sem ju ka jing mai ne ka men sem ka ba warra ka jing kulmar ha pedeng ka jing long yeng sem men weng ro ablai try to ka jing sensar to ka jing
pentumai ke jume kan wan ke jinga dai ke jongki aga ying ke jongki weng no ke jing ke jim jongki kerkhui ki ra kan tiu penan buram pen bahapat pentumai bor ki ko trai ni ke sngi at penman bahai ye ke jing tracing sta kamai ke ji ke jongki ko trai penman bahai ke ying ke jongki trai min pynkhreh ke lawe ke pernai hei we pu we ko trai penan buram ki pen yo ke jing em ke ba lakar khu ke jing em ke ba kin roi kin man bah kin koi kin khia kran kin rus pa kin job kin sei so nang ne shakamat pen poye I we pu we shaka thong ke jume shaka jing thmu ke jume ba ka jing em juki kin long ke jing em ka ba kar khu ke jing em ka ba kin long ke jing kar khu ki we ru kum sho oblai kar khu no I we pu we ke jing kar khu ka ba bhatam ka ba do Jesus Christ kan tu no hai we pu we ko try pen roi ke jing hen pen climate simiki ai shibun ke jing e ki ba dia lami ke ni ke sngi ton ringkat bat ki ni ke sngi we pu we ai ti ki blai ke shome ko try aga kerteng Jesus Christ ba Nazareth dwai amen amen blen ker khu I ni ke sngi ti ni ke we ba try u ye palat e phi ha kiei kiei baroh phin job thiao da ka bor ka so try ka ban ya rap I nang ni sikaman ya phin sno be tang ho Jesus Christ ya phin ang bu bai ya phin shakriu but phin I ba blai un ra on kan tiun punan buram un le kambah ka jing em ju phin na ka jing em ka ba jot ko pra na ka jing em ka ba kerdo na ka jing em ka ba pang ka ba kro na ka jing em ka ba bom long e shaga jing em ka ba la kerkhu ka ba roi ka on ba try la ban le kum ta ka jing em ju pi ro try la ban te ka ying ka jong pi wa dum du jing kerben pen bai thoi ka ying ka jong pi ka jing sok ka jong blai kan wan ka ying ka jong pi phin I ke ba thmai kin ja ha ka jing em ju pi ka ying ka jong pi ha ba pi shakri u try but pi yai ne ba do lo play ya phin yai ne ba do ya phin sno be ho nang ne sakaman blin ker khui pi lam ne ka tin ka jong blai am ta ka buram ka jong blai amen amen